Umintri katanan Arts and Culture ubasan borshulai ringkat umintri kot kekya ba wailat nki shla ha kekat nyo trik jelio kila le jurip ya ke district library auditorium mentong juai ha ka ni ka jing jurip ladon lang ki officer jong ka district library ki nongelam shnong bat ki nongelam ka giantia students union ubasan borshulai ha bakren hadin ka jing jurip ulaong bakila kami beniap ha ya ka jinglong jingman jong ko hall bat kat kum ka kai phot na librarian in charge bat ki officer imat ka jingte ki mau nongrim menchwa kamlong ka babyang ula batha ya ki officer ron pha mardor ya ka kai phot khnang bana ka liang jong ki engineer wing ka badi khmi kan yo banle ya ka badan kam uba wailat mi ki shla ulaong kani ka hall ka dei ka balarim bha bat ka bam ya hap shu bat kani ka juk ka bamenta wat ki jing teiru kim long ki bas kem cho kumta da ka jing sngo kya kapor kala dayengi bangin yo no da ka district auditorium ka babyang bat ka bakat kum kani ka juk ka bamenta Adin balai jurep lo kalau meli ngilai apek bah bat kat kum report na wu librarian in charge bat kini ki officer imat kana ka foundation ni formation kamlong ka biang te ngilai apruk ngilai rai baya kana kin pak report burut kerang mana liang jong ka concern engineering wing la ka de MGC na nya ka tourism department rung siapet ba ya kana ngin happen prano gin sinabe de new project dekat kum ka building permission ka batmai ka long G+5 te at least ka syong haki bakin dala one other level kin sa report sagi kin penkre ya ka DPR la ka de G ground plus 3 ru ka biang ba ground ka long parking kan suk ya kini ki pai bar ki wan ban ya pa simbenta ki jele akai bo per bat sejrong kin sadang ki hall ki auditorium bat ki wi de ki jing don kam te la i don kam bangin pen prabat ya kan ka scheme dengan ladap norong sodong dengan lemah juga government juga ingin sih nilai ya discuss ber minister ru ngala ya phone bat uru badi local MLA ru bangin let penjurep bangin sa report accordingly nagliang juga government kecungi hadin keladam ya ke proposal ngin sapa support Ministry of Art and Culture Government of India but jointly but local MLA mga bat ka liang government ru ngin sih lekundu ya culture minister ladam nakal apa ya ketijo uti ya kan ngatrekan poi caki lada gile daga new project lung malu malang asim kan poi caki nyopo prapo krur kejiron kam hang ne ban bahap demian te ya kana kapisa kan trai stang na ministry ka belaban ai te ngano le kumlongi lokal MLA ngadon ban Narendra Modi ji te kemut kumu BJP batanga ale baga MDA government tu biya trai lang berka sarkar NDA apa Delhi paten sin bale kumki BJP kim pelit lingin saya ingin dia ba te na kharaw ila ya rai ba ngin wara be kana scheme na po ka Ministry of Art and Culture Government of India ngila IT apa ka start juga nagi officer bat ka engineering wing juga tourism department da ka MGC bat ka MGC ngila ai jumut yaki very soon at their level ba kin sub one kin sa sorbi tekin sa ka report jungi ya ka feasibility jongki bat ikat no ka jaka bangin ang laban expand ya ka hall bat kumtar jing thu jong ka district library actually ka ni ngila ya kren na kapor na marba pilayo ihi de ka condition kumbalong mentaro kani ka hall kala long outdated but mapat ka juk menta bada ka way ka balong concerning ka ba yung ilayos ng district librarian ro ba even ka structure ro imat kam da scam than show hi tenaka ka daw it's dagdag jing singaw khia ngala request jing ya kren badi minister badi peja ka art and culture badi peja kani ka district library ro ngala request i kumbang pilatip bangidang suwan nang teban inspect ya to ka jaka ban sinayok yang na ba square ngong mentagas ngingin sim ka busun dan bangin wan pai ya kan nero khajo ka por nemar kala dai ka high time yang ni bangin yo no naka district auditorium ka babyang pat ka ba kat kum ka juk pementa but especially pilatip hi ka jowa hi ka long ka mo ka one of the oldest district but ha ka juk ka por ka ka bakham long unique ka bakham kong san hang ne ba hado menta ngi shani sha po jowa ngidang yele kai bha ki theaters ki drama ki bisai khot te hoi bon na ki locality jongi ki shani ki adon ya kini ki yunguli mo ngi khot shani tangba bon sen ya ki por ba ki yele kai ki tu ki theater ki tu ki drama bon sen mut ki kim dap ki jaka
burjin ki haban even pen kli de kila ki draw menu ban yo ban song pai kai menu bum yo tengah ngat ngau ba habaka sarkar kala mo kala don ya kanika hall tingi don kam ban pensinaro ba kenang bangin la ban kan long mo kan yarap habaro ki liang na baro ki program bat kumju ro na marki pilatip kanika drama kanika theater kala long ka we na ka riti dustur ka bengi follow na do ki por barim tingi kwa ban penek pensa ya kaniro kumba imaro ba pe ya art and culture tingi kwa ba ngin penek pensa ya kanika riti dustur ro tada kata ka mo request tingi ngasih komen nga ai kublish ka de ya minister badon burom ba ilawan kenang lawan ban daladehi bat ndai kasen ke ban kong por pemensuaro ilawan hi bat ngangi scam bat kani nak por pemensuaro nak liang CM ro ula ngila pensiau nak liang jong ubat mauru ula ong bahoj bangin nemla ban le ya baro ki Jakarta ba at least ngi kwa ban make sure ba at least ke Shillong ke Tura ke Jowai ki at least kini ki lightly ki Jakarta kin don ya kini ki facilities ki ba biang ki ba pej ya ki lo ki balong ya ki three major region te ngai scam ba ka jing don jong minister menta bat ngin ye trailang langkat ba nakaliang jong i ko minister bela experience bat kam tam idon ke connection so even mendai tang po state seduk secara central ro tengin explore is possibility ngin sampai ha ka jing lam start jong i minister bedon buron jong i tengin ngai scam ba ngin sayo ya ka project ka kambiang so ka kenang ba kan nong ka jing ku ber ka jing toy yaki nong song snong jong ka rilong jang tia bro ko em ka slam dala slam ngarum kan mau show u slam lakan muslim tang bakala rimba maramot hoy na kapor ngi sai maramot hi tang ba pila sngau thu hi pila yo i ba imat there is a problem since from the foundation but menta pila yo i ka expansion jong ka mut ki breu ki nang bon population nang bon tingina sngau thu ba ka jing pun kam jong ka ni ko hol kala long very frequent te mi sngau thu ba la da tang na ka maramot ka repair hoy last time ro na kliang jong ka habalong la hagalas MDA government ro ka jing lam jong isar hi ila sanction kat kumba lai phu san lak ban le ka renovation tang bangi sngau thu tang da ka renovation kan long show tingi don kam hi ban yo no da ka bathmai na nomar kani ka problem dai show tang nam ta kini ki jing duna ki bakat tu kan ni handai nadok ka foundation level te nakata ka daw ngis ngau don kam ba ngin ban yo no da bathmai